ka channel hatu phitep ka priang snobhaya phi sha kani ka episode bat ha kani ka kanti ka channel hatu phitep kan yo banwanra chapi ya ka khana shaphang ka e ka banjia lada PYRJONG uhe kat ka jinghe BRIEW shuwa bangin poi shakata ka banta snobha subscribe ya kani ka channel bapinyo shibun tli ki jingkantep bapla bat bayo jingmentoy PYRJONG ujuk jet kumba 0.01 ml kasnam man ba udat ya BRIEW bat kan shim hadu arlak tali ki PYRJONG bakila bandat hakaju kapor bat kejet lut ya kasnam BRIEW hadu ba undayap BRIEW ulaju pendankam da kibabon teli kilat jing yarap persya ya ka jing syadat ha PYRJONG BRIEW ula pendankam da ki mosquito net ki krim ki bala banyada na ka jing syadat badwat ban pendankam da ki dawai ki bala ban spray haki jaka badan PYRJONG kum kalat ban peniap yaki kini ki jat kenyang ki wan na ki kenja species balakot arthropods batlada pidei na North America pila ban syadat hadu kumba hispa nyopoteli kijat PYRJONG badla ongru bakidan hadu sauspa sauteli kijat PYRJONG ha India kini kiknang kibakjet snam kira langde bat ka jingshitom kum ka malaria West Nile virus Zika virus yellow fever bat ka Japanese encephalitis bat kini kijat PYRJONG kiwanra ya ka jingyap kabalong hadu ar million jan manla usnam kajing persyang BRIEW ban penduk jat ya kajingdan ki PYRJONG kala pulom kawai kadauba balai ba uni uknyang bara jingpang ulong uba shirkai kalong na kadau kajing rit jong u bun sien ngim jutep ba PYRJONG ulamut bandat yangi bat wadlada nyitep ro kalong kabaladir por henrei ka e kabanjia lada PYRJONG unhe kat BRIEW hadu katno kajing shirkai bakin long bat hatu kalong kabala ba PYRJONG unim hakat kani kajing he kani kalong ka e kabanjia lada PYRJONG undan kajing he kat BRIEW kum ki vampire latep ya ki PYRJONG kum ki jingthau bashat kejet snam henrei kim shimla kejet snam na kabanta kajing he jingsan jongki kum ki wei ki jat knyang ki PYRJONG ki dan kam ya kajing thiang na usentio ban em ti balai pat baki kejet ya kasnam jong BRIEW ki PYRJONG kenthai ki dan kam ka wei kajat protein bat lipid kabala ban shem tangha kasnam jong ki BRIEW bat kini ki yarap ya ka PYRJONG kenthai bakan pedam peleng PYRJONG ukhia tang shiteng miligram hendrei ki dan kampat shi miligram kasnam khnang ban pedam kumba saupho teli ki peleng bat kila ban pedam hadu lai spa teli ki peleng ha kajing jrong jong kajing em jongki ha kaba kila ban em tang kumba ar hadu ndru tayo deina kani kadau batang ki PYRJONG kenthai ki badat bat kejet snam ti ke e kabanjia lada ki he kat BRIEW kabanengkong kajing yo ya kajing pang naki kanlong ke e kabang ngimpoi ban perkhat lada ka PYRJONG kenthai kan he hadu nyo phukandai kilo kum kajing he BRIEW bat lada ki dan kam kumba laisha ya kajing khia jongka ban yo ya kasnam jong BRIEW ha kajing em jongka ti kandan kam kumba arspa lai punyo kilo kasnam BRIEW ban pedem ya kita ki lai spa teli ki peleng kawai pat kajing mut kalong ba kani ka PYRJONG kenthai kan hap ban kejet lut ya baro kasnam na ka met jong phi bat
na arspa lai pun rungut ki wei pat ki BRIEW. Kan long ro ka ba ya ka perjong kenthai bakan yo shibun ka snam ban pedem ya ki peleng. Bat kani kan wanra ya ka jingyap ya ki perjong kenthai. Bat u BRIEW ro unyale ban penyap ya ki kat ka ba kila. Le si ki scientist kin hap ban penmi ya ki dawai ki bala ban penyap tang ya ki perjong klam da penthut ya ki BRIEW. Lani le si kan wanra ya kathma kabalong u BRIEW persha ya ki perjong. Ha ka jinghe kabakat u BRIEW le si ki peleng jong u perjong ro kila ban he bat kila ban long ki jingbam jong ki wei pat ki merat kum ki besen bat kani kan penret shu ya ka jingdan jong ki perjong ki don ya ki exoskeleton bat kani kamut baki hap ban kala kat nang he kani kan jing kala jong ki na upeleng sha uknyang kan long kabama na kabanta jong ki bat kan wanra ru ya ka jingyap yaki namar ba kan long kabasok ban penyap yaki hakum kani kapor kajing he uperjong kat u BRIEW kan wanra ya kajingma ya u BRIEW tang bakila ban penyap ya u BRIEW henrei kin penyap ru ya ki wei ki merat kum ki masi ki senyang ki belang bat ki kulai kaban wanra ya kajing bat jing jenjar hakam maryang bat kajing duna jong kabam ti haba phaipat sha kajing kali kabahaneng hatu uperjong ulahi ban ha kajing khya kabalong nyu phukandai kilo kani kalong kabom la banlong ki jat species arthropods ki ring mensim na kitlio baki khot spiracles kabakonek sha kitanat jong udukot met bakhot trachea bat kini ki tube ki pelat ya ka oxygen janman na ka second bat day na kani ka daw ba ka jingdan ka oxygen hakale air ka te lakam bat penduna ya ka jinghe jong uperjong ha kapor jong ka carboniferous period ka oxygen ha ka atmosphere kalong hadu lai pusan pasan bat hakum kate kapor kini kijat species arthropods kilong kibahe bha henrei ka jingdan ka oxygen ha ka atmosphere menta kalong tang arpuwe pasan bat kani kamlong kabala biang lada uperjong uhe kat u BRIEW nalor kata kini ki perjong kinhap dan ka exoskeleton kabahe bha kabala ban support yakat kata kajingkhya bat namar bakidan kam shibun kajingthyang na kisentio kini ki perjong kinyap thangan baro nginamla ban yoi yaki perjong bakin he kat u BRIEW henrei ngila pat ban shem ya ki jat perjong ki bahe ki balakot ki galini pa mosquito kini ki jat perjong ki he hadu arphosha banya ki perjong ki ba ngijuyo i lenter bat ki judan tang hanot Amerika kilong ki bahe hadu kata-kata bakila ban ksam wat ikijan badat pat yakado u BRIEW ki perjong kilong kita hi cold-blooded animal lani ki knyang ki bala ban tangha kapor shit tinamar kata kidon kam ya ka jingshit kabalong arpun degree Celsius badna kadaw ka global warming lesi kini kijat perjong kinang he bat kyo hakajingdan jongki kajingkyo kajingdan ki perjong kan penlong ro ya kajingdan ki thabawa kaban kyo namar baki thabawa kisat bam ya ki perjong kanlong kabashirkai hadu kata lesi baki thabawa ki bahe kat u BRIEW kindan ha kaperthai lesi kani kanlong ka khana kabangila banyakren hakaway pat ka episode
jong ka channel hatu pitep ti parlok mentang ilapoi sha ka bakut jong kani ka video ya thu ya ka e ka ba phisngo shaphang kani ka video phila aru ban ai ki request jong phi shaphang ki khana lani ki jingja ki ba phla khnang ba ka channel hatu pitep kan yo ban ai ya ka jing batai ka babania badna ka banta ki video ki badangwan sngo ba subscribe ya kani ka channel ba phinlong uban nungkong e ban yo ya ki video ki bathmai